Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ya ka Proseshon ba jong ka jala ba shilong ka baju pelong mana usnem ha katayo ba ar jong unai wing menta usnem ka ha ba ka khat ar tring. Ha ka jing pen kre menta ka long ka babiang pura ba. Ha ka jing crowd ka yo benta jong ki arngut ki bishop thamai ki brang dep kentang kenthop yo bishop ka jalaniam nongston u Bishop Wilbert Marwin, but u Bishop Ferdinand Khar ka Jalaniam Jowai, but Waypad u Bishop ka Itanagar. Ya ka jingle niam ha ka khat artrik u Apostolic Nuncio Leopoldo Guerrelli u nongmi khmat ha India but Nepal jong ukpa bakun unya donlang u Archbishop jong ka Shillong Archdiocese u Most Reverend Victor Lingdo. Nagaliang ulat pathai kubor habar ringdori ya ki jingpen krep pen kriam daki pat rungen Kashnat niam Laitumkhrah Mary Help Christian layo I bakilabu iki station niam ki jingtho nagaktin u Blei bat ki dur ki dar. Ka mynsiem ki pad u Blei ki jilan niam ba Shillong bat ki artli ki jilan niam Jowai bat nongston kala pentik bakin poi shalat Laitumkhrah bat latikna kasor Shillong kan khapnya bha. Archbishop Lakhot Yawer ya baro ki pad runget na ka jilan niam Jowai nongston kumju natura banwan shim bentalang ha katay ka Proseshon Eucharist.